Ubleu latip lupa. Ubleu latip lupa. Kei ke jing e ka ba pidon. Kei ke jing syam jung pi aying kasam. Kei ke jing kendu jung pi. Kei ke jing pai danut jung pi. Kei ke jing bakala ke jing alenti ubleu latip lupa. Tang ba pilara ki kti. Bat pi menjur ban ong duai na ka banta jonga. Hakane ke jan met. Supen ida ka barak kti ngin duai na ka banta jung pi. Ngin ruai ka tu ke ruai ka basan. Kat bang ruai ke ne ke ruai ka du khat ka basan. Yo dang don surak ki kti. Bat ngin penlong ke jing duai sya bangin penwai na. Pi la shong bat nga shi dom. Yo dang don na pleng jung pi ki barak ki kti ban ong duai na ka banta jonga. Syura ki kti. Bangin boy ka jing duai na ka banta jung pi. Hilok bayaine ajing ben ka pertela. Ola dadang don show ki bong duai na ka banta jonga. Rakik ti. Ki don kita ki pasyadin ho kumju. Belum kerkungi duai na ka banta jung pi. Tuan menta, Tuan menta, Israel bahaya iba. Iblasyong bat ngahashidom, syong bat ngahakim jing long kilok bayaine ajing tanda tela. Tuan menta, Tuan menta, Tuan menta, Tuan menta, Israel bahaying iba. Tuan menta, Tuan menta, Israel bahaying iba. Suabing pedang kane ka du khot ka balsan. Ki praman sim ki bakardor. Suabangin phai sublay ka jing duai. Prai kuran na pedang jung pi ka bakum kane ka por. Prakhat baik tang syapang kata ka jinja jong kane ka sni ka bakhatu. Kan long kumno ha ka jing im jonga. Kan long kumno ha ka ying jonga. Buya ka jing keli kan long kumno ha ka bakum kane ka jing im ngadon. Lada kata kanja haka jing im cepi. Kade kapor namar kata bangin pai sublay ke jing duai. Kumbangila kuran kak din ke jong blay ngila pen sengeu piwat kuslai lano kade kanja. Long ki bayai pen krek. Long ki bayai pen krek. Jisui un jubab haka jing im cepi. Kidon sibun ki bamat ki jing haka jing im. Ki batang ma pihi batip. Kidon kiba phim kwa ban ya thu wat ki ba haying asam. Kidon sibon kitu ba ki jingjia ki jingia pa ying ki jingia pa ki jingia perji mot kidon ki jingjia ki ba sirkai ngisu penksan ngisu buri baro sikata kana ka por jan met ka de ka por ka bangi phai sublei ha ki jing duai. Balada ha ka ba kum kata hi ka jingi mong upol ngidang sa hatongi long ne em ki ba kerman how Chris. Ka jing jubab ka long ngi kerman yau Chris. Tang lada ngin ya thu yu ngin pan map ha ka bakum kan bat ngin phai su ha ka jing kala ka jing ke jing pan kre jongi ka balang bat ka jingi ki pangai ba ka ne ka met ka de ki jubab ka bangi ai mat don na pedeng jong pi ki praman sim ki bakor